kawai keseng themai kabai kerteng New Trap Integrated Territorial Organization ka keno ba kadon ka jinglai tu ka khajna na artli ki chekge chong ka Chente Hills Automos District Council hawai keren bat ki lat tai kubor u jrons katri chong ka HITO wan bo dhar ulai thu ba kani ka jinglai khajna kadai namar ka jingko kar komtri kam ki khardop dum khajna ha kyang rate chera East Chente Hills bat mokun Ruas Chente Hills ulai thu ba ka GHC kala IY securement man penyai ikni khardop dum khajna ti khndiet halor kani ka phang kamakwa ban pensngeu ni ko janmet ba ngakwa ban pensngeu bat hakjuk upon kwa ban panjing shine po ka Chente Hills Autonomous District Council halor ka irregularities halani ka misconduct jongkit kadi ka bikhot ka check gate lani ka checkpoint jong district council kia jingthmu jong kani ka checkpoint lani ka check gate jong district council kalong halor ban detect lani ban identify ya ki kalibar jela ki wan kitmar na po ka jurisdiction jong ka Chente Hills district ti katkum ka terms and condition balabo da ka Chente Hills Autonomous District Council bakindi ki checkpoint lani ki check gate kidai ban detect lani de ban identify ya kino ki kali barjala ki bomdon trading license but kino ki valid documents baladala ba kino kali barjala ki bomdon ki valid documents kum ki trading license but kiwe kidai ban impose ya ka fine 1000 minimum but not more than 1 lakh per vehicles ki ba valid ya ka rules and regulation yang trading by non-tribals yang Autonomous District Council yang Chente Hills ti katkum ka source of information bang yok collect na District Council ngilap ba nado o April 2008 September 2018 till February 2020 kajing detect lani kajing lap jong ki kaligin total number of detected vehicles suang no kidai ki illegal vehicles flying without valid documents ki don hado san prahajar arspa kandai perlai tali tila dingi multiply ya kane ka fine balabo the council into 1000 ka way ka amount ka pisa ka total amount kan poi hado san crore ni pralak kanda hajar ni uspa bag jingkli kalau district council menta kalau naga total found ka total expected amount of penalty kabadai ban submit kani badai ban poi district council naga san crore tam ka poi no district council tang 1,00,000 prapulai hajar laispa tangka kanu repeat yang mana tang ka poi council tang 1,00,000 prapulai hajar laispa tangka naga san crore nyu pralak kenda hajar nyu spa tangka tiga jingkali mentangin bo district council syai kejak kita kepisah ke Batam naga taga san crore nyebu pralak kenda hajar nyuspa tide halor ni garim ibu jingkali district council bahkan ajing syai supaya ba khamtam kum hini ki por ba ka district council ka don haka financial crisis wat hado kin mentaga singing ladap khatwai benai bagi staff jong district council kim shim layok tulap keladap khatwai benai menta te lada ki bor jong district council uklik jong district council nado CM bat ki way ki officer bat ki EM in charge jong ki department of affair bikin lada ki yai fiteng kum kini kam ki ba pen ileran jadi pen thok beria ya ka council bat ya ka district bat ya jelah jongi berapa kau ni negali yang jongi ngim banse ban bo ini kumjor bat nin yai dat kat kum kelenti jong ka ai khanang ba ngin lap ti jing sha ba do no bat kumno ki la penja la ni pen misappropriate misuse kat kanika bisa apa deng kajing duna bisa ke council Chente Hills Autonomous District Council kajing defect hapo ka council bakin wan khmat kaseng khnang ba ngin la wan penjanai susu kumno pan pendam pan pensu ya kan kajing sukhet jong ke jerse ka bamsap jong ka council dei dengi i hadu menta menne wadi nadu menchwai ki
Fifth Finance Commission ro ka council how chaka DCA ka IBET ya ka UC ka ba kila pendot ka pisah hendrai ni ndela wat ni diki dulet na teki RTI milap baka council ka jubab yang ko ong ba ka pisah ka dan lada kata ka pisah ka dan balai kini ki nong tre jong dis council hadu menta kinyo tilo ka council dangi perkhat dagi bon postnem ka bu ka pisah ka interest kan kha be lada kimla benai 6% 150% kila be benai bangi ngela semua ino ban mi la ka jong ka chune ka ya de klenti badai nganga klam resign hendrai nganga de retire mo ngasong thaj no how ngi don't understanding gila ya keren ya pendai kamdai ki ombo ngila hat ngila ya para ni mtai